Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kalai puai terik ubunai naitung arajar puai Kamigalia Government Drivers Welfare Association ka PHE unit kala pendong ya kajing penko ya baro ki saudong saukun ka Office Chief Engineer PHE Halashumiar mat kani kajing penko kadang dai ka sin ka badingkong mat kajing temu ka long ban wanra ya kajing ko jing subah ki officer ke badan rengkat kajing penko kila ai men sim bat penslur ya ki bakindang yai peteng nakapor syakapor bakindang la ban lek khoj amtang ha ka ban khoj hanrei dei ban longru ki ban lek khoj man la kasngi Kalian driver association ke PHE unit bila sedang penlong ya kena cleaning drive akaba ka jingkut ke jing subah ini yo sedang na ka office ke bah clear tam jong ka PHE ke jongi ka be dai ba ka kot ke khia jong di beriu hi inong senong ke jongi baro ka jela tekane kalong ke jing sedang ka barit kejong ka association ka ba ngiru na kalang jongi ki officer ni IMCM ki ni penslor ki ba kim yai peteng ya kena kam lang ba kanemlong tang menta kasni ndai kan long mal kasni abang iwan sipo head office IOI ya kejing khut kejing subah ni yo IMCM ni yo ya ka working environment kat nungi tak mesti dikenak mulai habis iwan sebut head office ni yo gini kecabok kecaban kat penduk mesti mengi ada ka jingkut jing sebab kamdan nak ka office ke bah clear kumno ki office ki baham sekendong ele kai ke banjia kena kapor nga ai play ya ini ki driver jongi boleh sim ya kena kesen jam kabarit kajing sedang ban penkuat ya compound office yang kejongi itu ni tempat ya kajing sultanat bat kajing tuburam ru ya kena ke penkuan jong ki drivers jong ke office jong ke PHE nga don kumuway na ki nong tray ako jong ka Swachh Bharat Mission jong dai ru kawai naki kenat rekam jong PHE di kumba fitep ka Swachh Bharat Mission kala dei lupa kawai ka nat rekam ko ba dei na kabantaban promote ya ki program ki ba fair na kabantaban wan ra ai ka ku subah di kumba ngiong bala dengi kwa ba ka perse bro kawai kan long ka ba phut kini mansar ya la ki jong ki lau ye te kani ka dei kawai kan kusa ka ba khatam ban pani ba ka jing simanta ka jing wan ra ka jing khut ka dei ka kamram jong iwei pi iwei hoi ala di simet idon ka kamram ka ba khia rei ngin khamla man le khamba
halaki kan huan ba fair. Sementara sengi nga aga buram ba kraw tam ya kan huan jo kinong jongki drivers to the department ngalaban ong pile fidan likely gier koi ga yeng ba fidan bat ihun gifti koi ga yeng ka ba fidan ni bara siski bat sa koi ga yeng ka ba fira ka ba filaj dine kali wa ta ga kali ngatharai baro hi kinong nya kali kita gi brio gi ba ai ka sampel ni ka model bale khoi namar jan baro nung nya kali ukwa hi ban penitenat ye kali lejam ukwa ban kan khoi pangathai man ka sngi visa je kali namar bale katu ka de ga yeng ka jung fi tingi don kumta ha kan ka benta ka bakrau tam ban pen i sia ka pre ka jing khoi ngaleng si ong bakaktian haktian parang kaba juhika yang ino do dangret boong ba cleanliness is next to godliness kaba mat ke jing khoi kawan hadian ke jing roblay lay hangi khasi ngahangang seperkat ngiling perkat ke jing khoi kawan hasua ke jing roblay namar ngi ong kaktian tip brief tip play ni tip shua yu brief ni satip yu play ba ka buram mo bahatam para brio kade ban le khoi ta de ka buram mo bahatam mengi ayu para brio de kum ka jing penslor ya kan ka tunhun bat kum ka jing penslor ya baro ba nang ni sedian kin sim ka menta ka kongsan ban sim gila glenti ban wara ka jing khoi ju suba hala ka benta la jong kum mo ben rap ya ka jing kran jong i SE mentan maka jing khoi kadon tang ka jing sedang kam don jing ko ti kani ngan ong manda si ga dei tang ka jing sedang lama ratien fila le be kani man kapor re ban pen i khdiat syahmat bakum ko kon huan idon ka kamram ka bakhiatam kon warai ka jing khoi ti sa si sen ngai ka jing play jabaro bat eki officer jom ke PHE wedon ti hakaban tolong ya kini katong wajib bat kamtam ya kinong yalam jong kani ka kunhun ba ya baro ki redukat jong kani association ba fisiem ya benta ka khiatam ban ai ka jisekri na ka benta ka jung ha jong baro da ka ba manra gitu ku suba hagi jakat re gitu kong ngis ngumu ya boleh upa yalam nanti yang ni ban penyat ya kani ka program kani ka cleaning drive ko kontak sengi buat nge ai ku boleh kepangi kini ki officer jong ni ki boleh don akan ke sengi pemerintah kamtam ya isa nong bri balalong balakloi buat habai don mai kalong ka jingai mensem yang ni buat rengkat buat kini ki jingai mensem ki ten jingkran buat kumju ro ya shift project manager jong ka SBM ta ni sngukman sibon rengkat bagi kantin kerku kerdok yang ni kum ka assistant te ngai ku blairu yakini para member jongi baro dak mensem ke bala kloi ki bala ya traimat pat mensem nila ya penkhoj yakini ki jabo ki jaban ki badan hang ne sedian borokaj pat sakmat ban penitenat yakini ke office ke balong kum ka yeng ke bangili yo sngo menna ke bangi ya syong hang ne borok sisngi ya trai ki kam ki jam lada ka khut ki tenat ke office kalong ka kot ka khia ru yingi ka bangidon akan ka office te ai ku play ru ya i chief engineer wal ada imla bandan rekat bangi mrai kalong ka ba ila ai mensem yangi ila yarap ru nakaliang jungi pat kunju ya baro kini ki baya dan bertalang hak dikasngi